Pedang subhai pi sujisin ki perlo ki perjor ki bi ya ki junga ki buju kersan na kapor sa kapor ha kani ka YouTube channel ka junga blai karteng siam mersing tenga karpat ipi ki tu betang thamai singo bahasa subscribe hani ka channel junga blai karteng siam mersing kenang ba pinyo ki video ki mo upload na kapor sa kapor di ha kani kapor pelok nga kwa ban keren kendiat i mo ha ka jingyo i ka junga kat barang yat ki por gisngi kat ba ki brew kedang ben kedang kan tho ya ka Voice of the People Party ki paj ba kata kedang support bat kedang kersan rat ba ya kani ka party tenrei kani ki i bro ka syong hanga happy ki paj ba kamdei hakka kti jongno kadei hakka kti ka jonga ka jongpi kadei hakka jing kersan ka jonga ka jongpi kita ki ba ben kita ki ba kan tho kinam la ban le ai ya ki ka ba ngingi thumu pi bor mo haka jing ye lanti kano ka party kadon ye ka jing e wanam ong bakam don ka jing e khamtam ya ka party VVP kadon sibun ye ka jing e ka badang hap ban ye lanti mo kat adu banda po arpo pra kadang hap ban mat sibun kiding pengkyang kisya ki bathar haka jing ye lanti te henry ngakarmen scam ye kani lengba ka jing support ka jongpi lengba ka jing kersan jongpi ya ka Voice of the People Party ngaget ba kan sapoy ha kabor ngaget ba ho arpopra kan sayo banbat ya u lakam sansyar hangni hapo jelame khlia ka jongi kata ka syong hanga api bat ladengi kwa nem banyo chief minister da u khasi jongi om shu banyo chief minister da kiwei pat kijai penreu ngala bonong bahang ni da kiwei kijai penreu namar ba ladengi don hakaju ka jela garo khasi bajantia kebomot ba baro si kata pilaya island ya kiwei pat ban sensyar hapo jong ka jela te bali ngimla mo ban ai da u khasi lane da u khasi la jong ban ai chief minister hato ka don jing e mo yang iban ai chief minister yela ujong udo snam on ai pikam don jing e ti henry ka jing mut ba ka jing long jongi ka jing man jongi kum ki jaj ban reu khasi ba jantia ke bomut ba ngila isu yakut ha kaya tantelai ngila si yakut tang ha ka kedekuti bat ha ka jing ya penphainya iwei ke bomut kan nampoi si henry kajing support bat kajing kersan jong pi ya ka Voice of the People Party nganget hawar popra kan sayo da kabasuk ban sansyar hapo jong kani kajela te kata ka syong happy saya komen ha comment section ba penpawi lagi jong ki jing sngew ki jong pi hato pikwa banyo chief minister da khasi ne pikwa da kiwei pat kijai benreu kata kada gajing kali ke bang abu api kipat ba ki bapik ya kani ka video desa komen ha comment section penpawi la ka jong gajing sngew ko jong pi komen thar share thar ya kani ka video tena kali ang ka jong atang ani kitin ngin sa ikan pat next video kublai sibon